Yagani ka Phlim bala pyllait the moderator ka KJP Synod Sepngi, Reverend WC Kongwer, la pynmih ningkong auditorium jo ka Synod College. Kat banang yat ka ni ka Phlim, la yo iya ka jinglong mensim ki paidbah, ha ka babon ki la jaw ummat. Kam tam ha ka benta ba ka Nabon, kala mi nala ka jong ka ying, da ka bakintat ya ka jing terwa ka khmih, penban kala jit ban shakri yo Jisu. May, lahat pyllait, kamun bangam KJP. Kablile, answan chunga ipi, ban nga kwa ro wek sngi. Ban di thoi ipi spang ta nong pan im chunga. Reverend Kongwer have a grand show and pyllait yakani ka Phlim, ulong ba ka jingim ka Nabon, ka balong tang ka kena red a ka por ba ka pediang yu Jisu, ba ki jing ki ba ka mat akani ka jingai lynti jongka, kilong ki jinghikai ya ki to baro ki ba bor yu Jisu, ba ka jingim ki bangai kam de ka basuk, hindre ka de ka jingim ka ba hab ban yakandu, bat mat ishibon ki jing Hadu mentaru, ki Kristan hakeleng ka perthai, ki mat ki jing ha ka jingim jongki, ulaong. Moderator ula penpau ke jing ngok men, bakani ke project jong Jingïaseng Samla, kala poi sya ke jing pendep, bakala long ka job. Hindre uloong, baka bakam kongsan kalong kumni, baling ba kani ka Phlim, ki paidbah tang ki Kristan, kin yoy ka kubor ka babahana ka. Ula jing modru baya kani ka Phlim devan penpoi syadu ke General Assembly Presbyterian Church of India, kenang baki paidbah kari India kin yo ban pej. Ula jing modru ban penpoi wat syadu Wales kabalong khmih jong kabalang Presbyterian Rikhasi jantia. Ban ngina tuai bo beli nak kerku berhai. Ya ke jing pynmih ya ke ni ka Phlim baka dalong sisa ka kubo. Ya baro ke bo pej bat ke bo yo kalar mani iya ka. Kowe ka bangadon man ong ke ni ka por lengba jong ni ka Phlim. Toa kalong ke jing mentoy ke jing kerku tang ini hangni apo jong hari ke jong ni. Maka pa di pi ke jing Samla yo KJP Synod ada kalong kabala. Ya kawan penyok pupiru ha ke ophis jong ke General Assembly PCI. Nas kau buat kui di balang. Apo jong ke General Assembly ke PCI ru kin skau kemen. Kin skau yo jing mentoy sibun Dah kawai iya kan ka Phlim memang ngai lale roi kamu ak tin English ko mah. Ti kalong ke jing ko bakra. Baru tang kata ak jing berkat ke jong amroi ngasol wala da day ka bangin pha isa ka balang kami sa di Wales ro. Te pies ko kumno na kailang ke sing Samla. So kan don la ka jong ka dor. Kan don la ka jong ke jing ku ya ki para bangai ki jongi ya kabalang ka PC Wheels, kabalang kami ke jungi hangkai. Lengba jong ni ka Phlim. Tinga aki jing perkat. Jong pi ke jing Samla Synod la kalong ni kata ka badai. Bawat kabalang kami ke jungi hangkai riwil su kan long ke jing kemen. Bani ke jing persyang ka bakrau. Jong ke jing Samla Synod ke jungi. Begini kilong ki benta ki bang sudon ban berpau kan ke por dak ke jing kerku. Ba ke jing aingu ke jong blai. Na ka benta ni ka project ko bakra jong ke jing Samla jong ke Synod ke jongi pada kabor jong ke Jingïaseng Samla jong ke KJP Synod Sepngi kong moderator jong ke Synod na sobha sibun ban pyllait ya kan ke Phlim ha kan ke sngi ka nyau tarik Rymphang jong ke slam arhajar kat kenda toble on kurku ya ke jing pyllait ya kan ke Phlim ke Synod. Uba kiki kharluk hi director ka Phlim, haba jing kran hashua ban pynmih paidbah, ulong bakani ka Phlim kade ka blashna halor ka jingjia ka bashisha, lingba ka jingwat benya u Dr. HB kharluk hi bam kwai hadwaru blay, ubara tho ru ka script ha ka dur jong ka drama. Dr. kharluk hi ila sedang ni kam lagi bun senam manwat jingtip. Kamlong ka masuk manwat jingtip, ndai ka hado anda ila dep te ka jing nganget ke jing penyak mulai bagani ka jing ma jik jing ka poi sha ka jing
Shall project Synod Samla, but nak Synod Samla la poi ban yo ban le ni kam. Hadien ba ila dap kita jingwa ditep ila tho eka kado ka drama. Tinggal mencukan nikot ban shna film da script drama kamno. Tilo yang ban shna ka screenplay hadien ba Jingïaseng Samla la jiet nga. Lo yang ban shna ka screenplay. Screenplay kamu taman le ka film. Tinggal shna ka screenplay ladap nale syong ban i ngap i bat kawi mustra kalau mau ilahun hadin ada pulih ilahun de bat tangkap hadin kat tukane ila klab ala yang petai kita nang masuk orang jindu ke bakra de kawi ke ba ni hapan tip kendat kalang ba kani dari ka period film ke film ni shna hakanu kan ka juk kantam bijuk di barim de kabar kalong ba namar ka de period film kamdai ke film bang shpon kam ta ka but thawi ni fiction ni hapan ile ban board ye ka shisha ko bang ilap ko research tenre ka don bagi benta ki ba ka research kan me thulut shanu shubo kana bon shanu ka le chino kawan ka kran ayu kan me thulut de na kata ni shim ta ki ong ka dramatic license kamot ni thao no khamdiat ni ban kam ta ka but thawi bi ong ka si ni thao no khamdiat man pen dur kanang ba ka pipe ya ketemu pensutu kawan sua ka kawan ni kong ka kawan ba kawan balai kum tap ni ship ni dramatic license but ni yale ban rum tu ka ni khamtam ki mat ki dei ba jingeng Kani ka film ka babontam kinong ishibenta haga papalat arts pangur ki brio gre shimbenta bar ki deiru ki be shimbenta ka sin ka beningkong ha ki film I hakapor bangi la sajid ban le shooting ka don ka jing sngutnat nama kawai kalong ba ngi pat jumlin ban art film ti tang kata ka ba ngi tip ningkong ha kanu gadur ngi hapan ak ha kanu gadur ngi hapan ban le ha kata ka shooting mo but ban akaliang ngi ngi pat tip ti kata ka dai ka jing sngutnat ka ban ningkong ngi pangi tip kumnu ki wei ki ak ha kanu gadur ki shoot bat sakawai ru kalong ba abangi yo ban simta ngi yo ban yakandu ya baro ki bay simta hakan ka film ba ka jingmut hi jong ka Jingïaseng Samla Synod ngatrai hak wa pynmih ya kan ka film ka dei bandon ka impact khamtam ya ka jingi kristan ka jungi namar ba ngi im ya kan ka por ka ba ngim ngila ban ong ba ya ka bala stress tom ki we mo ngi siyo im suk ngi siyo suk menta ti ya ka jing stress tom jong ki long shwa ki jongi khamtam ha ka jingi hakini ki arsnem ngi tip ti ngiyo iba hakapor kaba ka jingwan jong gospel hakani kari jungi kamdei ka basuk pan pen kala nak ka bala julong sa ka ka patmai kata ka dei ka jingyu i ki jungi ka jingyu i ki jonga ti ngangej ba kanei kan long ka khubor ya ki ba menta bakat no gibri go men swa ki sa stom nak ka penta ka jingej la pinbit pinbiang ka film da ka Carol's production bat ka film tel Nalor KJP Samla KJP Synod Sepngi kabadai ka nongkershan lani ka producer la benrap lang da KJP kentai KJP Synod Sepngi kum ka co-producer nado pasang hado bakut ngia kadang ka teamwork ki brio ki badai benyele akai ki hapwan ki Shillong baper ngile akai pe ka bajangai ring la bu ki nong li shao mo la penbiang ki kali ring bu ki nong li shao de man de tang ki nong li shao nila penbiang wat ki ngihapan penbiang ki tiar gitar kita ki prop sebagai ong kat barang kam penbiang kan ada ka por bangin ya shoot kemut baro lai dan lai biang lut te nadu pasang hadu mentaru kadang ke teamwork ngetri kum ke team te kan ke film hadir minggu adab ngila yo ban simbenta ki kat tu kan festival kawai neki kadai beningkong kadai ka North East Festival of Arts kabelong po Delhi te hadin ketu yo bani sim bentah ka Kolkata International Film Festival Kolkata nangta hapo Guwahati International Film Festival Guwahati ru bat ha kumju apo Pune ni South li ki Jakarta bangi yo ban sim bentah kum ke festival bat ha pa ngile ha ki festival ru na yo ka jing yaro masyong jing yaro ya ka rukom shnai ka subject jong ne ka film
ting layo ke jeng sutenat nak ki babarok li bapek yang film nak kalian jong akan kepol kom bin sak kam tiru lam tang sang apan pau ke jeng komen ke songgo ya barok kan sebentan ado ki long khmih long pa ki don ki samla ki khna ko mujuru kami ki de ki balang mo ki balai tidak magi ka nak ban kong ya ka balang lain au ka bala ai ka yeung mede bangin penerkam ka bala ya kersan bon bat sem nang ta ya ka balang hapo persna po ma phlang ru ka bala telang bat ngi ka por bangi shoot nak film bat kum juru ya ka KJP assembly ka bala sya ingi bangin penerkam ya ki ka tu ki yang ki ba ni penerkam na kam ta ka film bat nak milti ba kajing pelat jingi ada film de bakan lama kan kajing ya nong kalian jangka pisan de kaban kong kalong kan keta iki mesim jong ki Pakistan kan ka ri kajing de tangki Pakistan jangka balang presiden de ki de ki ba la syakri bat ki bra diang yang raju si komuno penem jong ki ba kan long kajing piki thamai ki ba bur ki mesim